Kakuban haga daga jingrai ka long pa ngiyo I ya ka perthei ka bangiem ni sakhi dagi khmat ba ki jingcha jong ka shong sok shong san klanang hyar arsut ngiyo I ya ki thma ki jinga le ba makenti ngiyo I ya ka jinga penyap ngiyo I ba ka jinga tiplem kelas tang penyap no badai hang ta kum ke banget laringi phai tang daga jing start ri jongi ngilado jingkermen bat khaddo day tang une upawan upangi kenmau kerpang hakum gini ka ayom upalong ka jingkermen jongi day ngi ka jingkermen jongi kalong tangau jisu long ka jingkermen saudong jongka perthe tang jing mangi yo I dalaki jong ki khmat ngiyeng sakhi hasngap jing ut len yar kidem perkat kuslai shano nang ta kinjam shano kin pai hajing kutlat ka jing em manukin ban yara kat panang mi kisngi tangjing kordet sa Jisu longjing kermen hapdeng jing yale mangishem detang mau bala pan ai ya ka jing so kabajanai shana au haman kipo ngin ak kermen yang iun ai kabo jingem ki khon kristan kadai kamadan thma Pangin job ya kita ka shisha Kirong jongka perthe yang ikiwan ringpa Dabor la di banjab ya kingin la Kadai bangin ap kermen kabor tang na utray hang tangin long nong job na pun ki jing swai Jisu long jing kermen hapdeng jing yale mangishem Detang mau balaban ai ya ka jing so kabajanai shana au haman kipo ngin ak kermen yang iun ai kabo kapadang ngin tre hapdeng ki jing yale nginom jing kermen nginom shakting shakmat ngiriyai mare Jisu long jing kermen hapdeng jing yale mangishem ya ka jing so kabar
pangion ay kabo. Ngawan ban beradlut tanghami. Kani ka kubor kani ka jingrai pada ka kren syapang ubriu shimet. Ubah ka jingyat linti jong u. Kibon ki kep ke ba usngo shep tieng. Bon ki kep ke ba usngo ba ki jingket jong u ki ban kia e. Upasang ban yat tang marway henrei usung thu ba kita ki jingket kat badang yat kidang kia. Kajing shep tieng kayai ban hau. Bat de hang ta ka por uken mau. Badon ujisu. Bat kum ta uong ba ngawan ban beradlut tangami. De tang hau beke jingket ki ba kia jong i ki sting baro par. Ngawan ban beradlut tangami. Ban yat linti hapurtei. Kelongga etan Panjam syasiliang wa Marway lamslan Jing em kadap jindun Ngasong kum hakordet Yanu kengan perta Shanu kengan kemir Shanu kijing e Nentangan net bread Ban pensting Ia jingkit Pakhya Lawan ban bread Nagi jingkum mewan pelai Day tang hami Try nga tips kem Bamen om kentai Shanya nga Dakti jong mi Pendap hanga Tabo jong mi Bangan job Baro kisni Jingim jong Jingim baklem dong ublay Kada tang jingling a Kaksat kaya yale Kakhi bisa Minta kadap jingmen Lasyai jing bom kermen Along ka jing bom sok Oh manu ban pengen Ngadon kam yu jisu Man lagi sin jam ho tang mau Bok jong nga un pendam Nagi jingko mewan peran Day tang hami Try nga tips ken Bamen om kentai Shanya nga Dakti jong mi Pendap hanga Dabo jong mi Bangan job Baro kisni Jingim jong Ngawan ban bread Lutang hami ku try Jingim jong Hami lut ay tuyala Bangan yabun But
pati serta Ubleun ke kuna kau tak amen.